ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kynthei Lat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka sandur tip kur tip kha yang erngeu uhunyo trep. Ha ka khat santrik jong uklalan kot arajar arpuai kala IT de ka jingtho ha menteri jong ka Sorkar jilla uba pej ye ketenat ki kampo ying uba la kemen rumbui bat ban dawaru ba ka Sorkar ka de ban Shimkhia no Mardor Halor ka Jingshah Thombor jong ki Kynthei ki khna ki balajia ha keleng ka jilla barok kawai ka presiden jong ka seng ka kong Dewi Tongper ha ka jingye kren bat ka Batisi TV kala yathu ba kaseng kala dawa ye ka Sorkar ba ka dei ban kham Shimkhia bha Halor ka ni ka Jingshah Thombor jong ki Kynthei bat ki khna bat kala kunturu ya ki no ki Kynthei ki balangat hakum ki ni ki Jingshah Thombor ba ki dei ban mi shakman ban lej mudui marmar she ki bor jong ka ain khnang ba ki nongle kam bamman kindup ngat ha ka Jingshah penshitam Snudon ta din Kynthei na benta ka ni ka Jingshah la bi tat ka bala je hamman la Banjong mana kesni yo ida khobor ke ba nakawai ka caka sakawai ka caka tingdang ta Shimkhia ka ba jadi sala besok kalau ngadu ikna badang ridru hadu ibala dan kunang tilak temen ru tingila snobang kadai bekas kum ka Sorkar kadai ban berkinya ki ain taban te lakam ya kum kini ki sala besok namar ba kalong ru Kajing mag bakrao ya ka Jingshah mag ben riu Kynthei jong ngi wei pai wei Halor nyu kene ka phang ka ba ka Jingshah Thombor ka jong ki Kynthei hoi ka habangi kren phang ka Jingshah Thombor ka long habaro arhi lada ka dei ha Kynthei ni shinrang ro tenrei ka ba ngi wanra ha kane ka por ka long ya ka Jingshah Thombor ka be dei bat ki Kynthei ka Jingshah Thombor kabala ilong shirkai ka bamenta om dei shu da kasnam kam don limit shu ladangi wat ya ka daw ton rai balei ba kalong balei ba kan ni ka Jingshah Thombor ka jirkai e hadu kat ni hakan ni ka jela ka jungi dangi pe i khlung i badang lai snam ru Jingshah Thombor hadu ka riu Kynthei ka bala riu phau snam ru ka Jingshah Thombor ni wat ton rai ya ka daw mene ka sngi le kendu ya u home minister iba lakamen rumboy ngila yo ban ya keren bat i ya peliu jengmut bat i Halor kan ni ka benta khan diat ti habangi ya nujor ya kisnam arhajar khat pra arhajar khat khandai ka kes ka long kumne arhajar khat pra ka long arspa pra phulai tili ki kes hausnam arhajar khat khandai arspa pra phanyong tili ki kes but how news nam arhajar arphau what happening jong ka pandemic jongi ka bangi yo yaw new corona bawan man pendik yang i hadu kat ne ru kidang don bun ki Jingshah Thombor ki bajia hakane ga jela ki jongi bat hau news nam arhajar arphwe ngidang ya dang tang khat san sngi ngi i ki Jingshah Thombor ki labon ha lada ka dei haki Kynthei la ne haki shinrang ru kalong komju ti ngine kren hang ni khapor na banta jongi Kynthei minister jongi mene u ong ba ngimla ban tip ka e ka da bat ka e ga ba pelong ya kane ka Jingshah Thombor ladangi phai sakariam ka be bangin kono ya ka mentar ngimla ban ong ba ka dei na kariam ka ba pelong ya ki long kemi la ni ya ki khlung khna ba Jingshah Thombor ladangi phai shaka imlang ka salang ladaka dei ha kanu ka bentaru ngimla suban ong ha kanu ka rukam wat lada shiying ro kadon ka Jingshah Thombor hapdeng umama ya la ki jong ki persa ka e ka ba pelong hadukat ni na ka daw ngi ong ye minister ba kala dei ban thau da ka an ka ba perking man la kasngi ngi yo i ba kadon ka Jingja ka jong ki riu Kynthei la ne ki khna samla la ne ki khna red Kynthei onda habala lap ya kamet ka jong ki alap ya ka rangkat bat kamet ka bom don shu ya ka mensim bat ndala wat ya ka daw balai bala lap balai kala pelong i kum ne bat nagisngi ki por ki bala ya ngi i ba kadon ru ha ka ba ki la yo ya ka kes bat la pangat kes ya u ne ka ya ki bakat tu kat ni
Tihenrei kepada ngim semio I bah kata ka kes kan long ka ba perking hadu kata ba kan te lakam ba kan jakno yakum kini ki jingjia. Ngi I bakat badang jur perban kadang jur perban kan ni ka Jingshah Thombor kat badang mi gisngi ki por. Ya I minister mening la ong ba thau no da ka an ka ba kam perking. Tingi la ya men la ya mir jingmut mening ong bala dei ban thau ka an ka ba wat ubriu la ne ka briu kila ban peniap kila ban simno ya ka men sim jong ibriu ngatrai ba kala dei ka por ka bangin thau ka an ka ba kam perking ba uta la ne kata ki bale ya ka ne ka kam kiru ki dei ban ngat ha ka Jingshah peniap wat lada kalong ka pop ya ka ban sim ya ka jing imbriu Henry omban si namar bakala roy palat ka ne ka Jingshah Thombor hadukat ni yaki le mdai shu basha Thombor kala dei baka anhi kala menjur yaki lada ka poi shadu kan level jong ka high court bakan bishar ya kaniro Henry ngi I baka dangdon ka back up ka bana kaliang jong ki high profile ngila ban ong mo gibriu ki badai ha ka lada ki bahing bahasam lani he ki bor jong ka spa ka po kapen klet no bat kiyo ya kala jing yada tikala dei shisha yang I mentaba ngidei ban penbor ya ka home ki badai bandon ha ka bor ka bakila ya ka ban pen Kynthei ya kata ka an ka ba perking kam tam ha kini gisngi ba wat ki try jela try muluk ki jongiru wat ki shenrang ro ki Jingshah Thombor ladang I phai sha ki ying long sem ladang I phai sha ka im lang sa lang ro ki don ka Jingshah Thombor ka ba kom kata ya ka met jong ino I baja la lap ya ki ha ka met ka bom don shu ha ka met ka bangila ban ya keren para briu ila don no ha ka met ha ka bangim la shu ban pediang da ka khmat briu ka jongi da ka mensim ka jongi la du no ya la ka jong ka jing im la shu ban batai benia yangi ha ka nu ka dor ba ila ban Jingshah Thombor hadu bala du no ya la ka jong ka jing ti la dangi lap la da lap tikna ya ita inong le ya kata ka Jingshah ya kata ka Jing Thombor kila nuot ban le hadu kata la dai bi bakin ngat hauding pasi ha ki bor jong ka an ka bakum kata kan arpo ngimpat yo tong ba la bun ma gi khagi khobong na I pe ke ai bala je ha ke so kompar khana school ko dei kun swer bat han nation wazo bat ga long kemi bala prangut ki khun ro long Jingshah Thombor haki mama haki bat ki bahayi ngasem ro kala long hadu kata ba kala jur palati tek ai ga bangi nong ngi kambang ban ni benya no ino ndrei ka wai ro kalong ba kala je kan ni hadu kan ni ba balai namar imat ka dina ka ain kin ba kam trikam kam tam wat hakini ki ilon gi kes gi bangal ngala ya tiru kendiat dang gi kes gi bangi lab ba namar ba dei ba don link kum to bat officials kum to te kes long ka kam da klan te long wat gi ba sha sejil ro kim da sha sejil bat kan ka pending ro kini ki kum kita ro ki pending ba kini ki kes zong ki te kata da pin ong bang ni ko am pressure government bala da de uno bala da de kondus pane kun mana ro ki badan ti ban le kum kene kam po jaj ka de ban parking ba ik an ban kem ki te ngi paro kene khobor cha para kan thema ba namaro ngilap ni kan ben ki shenrang ro dan ki kes ki ba kin ter ki kebu ti kum kita ki kes ni ngim support ya ngaro lala bi kum kita ka kes ka an ka de ban sajjal ba dan ban parking ba khana ba kalong ka jins ni ko ro ki nam jat banam lek kum kini jat kam po jat ada dia ba pilat ba pi mat kum kini jat lada de ga ba chin chi sem don kin chi sem ki ba ong ba de ba family nin ya sof na kum to ki ja klet kin kwa banai kes le haning kwa ban kin tu ki bikin mi chi khmat namara da ki dang set kan long pan ban kum ka jin am sim ki wei bikin dang lek chu chu ki ne ki kam le be jat haning am sim ni kwa ban kin tu ki lada de ba je ha yin sem ne ban mi chi khmat ban ai ban be ta report le ne ya kata ka kes ban afayar kenapa ngin suki dah Jingkynrei lang rakat ikam bat kisnong kita bat kising bahalang rangkat bat mi kikpa bat department police department mo ngin salak ban penduk zat ini kam lek be zat kin bat sakawai ru kalong ba onda haba kilayo ban kem kilayo ban ki police kilayo ban kem yakin dei ngatrai ka ain kala dei bandon ba yau ta banot hi ban le hadu ya ka ban sim ya ka jing imru mdei su ban ba khle ban IB li kita hoi kila dei ban song ba junam ba yang tu hadu ba ka jing yap ka jong ki kan yap hapo ka along lani Kynthei ban yap no Halor uding phasi na maria kim dei su bangi Thombor ki hado kata ka an ti ka don
ban le ya kum kata hoi ta Home Minister tu ang bay ngin dang ila yo akum ni tengi pha bay syaki bor jong ka an mo bat ru kila poi support ka high court level ile ya kata kilong innocent until proven guilty hoi ya kata te ngiro ma ka court te ka don la ka jong ban bisar ma te ndo minister ong ba hoi ma uru ulang ula ijabo teng taman puli khabar kejuk ma kini ki kes waktu mene ndo empat yo ita ki hadu kanu tu ki kes uma rong tip te nagaleng Sorkar uang ba nagaleng Sorkar tu kila don kita ki an haki police department ban Shimkhia ban pet kila charge sheet ro umta te ndingi kwa kin ma ba nagaleng Sorkar kan abe benam support kila dari mano ro